Ka jingshah ñiewbeiñ ki samla pule kiba la biang ha ka kyrdan pule ha skulbah North Eastern Hills University ka la pynlong ïa u MP ka Shillong u Dr. Ricky Andrew J Syngkon ban thoh shithi sha u Vice Chancellor ka skulbah North Eastern Hills University u Dr. VC Shukla. Ha ka 22 tarik Naitung 2024 u Dr. Ricky u la ong ba la wanrah ïa ka NEHU na ka bynta ban ai ïa ka jingshakri ïa ki paidbah riewlum ka thaiñ shatei lam mihngi ka India bad mynta ïa ka jylla Meghalaya, namar ba kiwei ki jylla ki la ïoh ïa la ka jong ka skulbah. U MP ka Shillong u la kyntu ïa u Vice Chancellor ban pynthikna ba ka jingthungkam hapoh kane ka skulbah ha ki kam bym dei nonghikai ka dei ban pynïaid hi ka NEHU khlem da donkam ban pynïaid kiba nabar. Bad ïa ki kam dei ban mang kyrpang ïa ki trai shnong ka Meghalaya. Ka jingpynïaid ka NEHU kam dei ban leh hi da uno uno u riew shimet, hynrei dei ban ïaid katkum ki aiñ ki rule ka skulbah. U Dr. Ricky u la kyntu ruh ïa u Vice Chancellor ban pynbeit noh ïa ka jingai wai dukan sha ki samla trai shnong kaba dang sahteng haduh kine ki sngi.